Khublei Phibaro naka donbosco media network Yuwanra Shipi gi Khuborjylla jong katayo balay jong Nailur arajar arpusa. Kimat bakong san hakini katayo Shillong. Shongkun karaki Silver Jubilee ka Reverend Sister Sonia St. Mary's Convent. Lekmen ki Samla Catholic Umsning Parish daka annual sports. Puson kirangba aha kajingya kenduk lang halor kapang kukenrat tu hikai yengi banduai. Bat shiminta de gispangut kilong kapa Catholic aha kajingya lang hamauten ra. Bat mintangin pash ki Khubor ba kampanya. Ka Reverend Sister Sonia Chako nagaseng reunion NIAM balajutip pat ba kum ki Sister na St. Mary's Convent kalaraki ya kajingdap arpusan snem ha kajinglong reunion jongka Profession Silver Jubilee ha ka arpuway terik Nailur da kajing shit bat jingkemen kabakraw. Yakani kajing raki Silver Jubilee jong ka Reverend Sister Sonia Chako NIAM lapelong ha St. Mary's Convent light kra Shillong da kamas bakot balapin menta do Most Reverend Archbishop Victor Lingdo bat la sinran lang de gisoblay Reverend Padar Jivan Lakra Vice Provincial ka Silesian Shillong Province Reverend Padar Saji Stephen Rector ka donbosco Technical School bat kiwe ki Padar ki balapoy lang hakani kasngi bakamen jong ka Reverend Sister Sonia hakasning ka kraw hakani ka jingle niyam o Archbishop ulanyaw tang yaki mati babha jong kani ka reunion kabalapin i dala ki nuksa klem da tingkay yala kapor bat kabor ban yarap yaki badon kam hakanu ka klipmat kadai shisha ka nuksa bakinsay kabakaan na telong doonot jong kani ka reunion bariublay ulaong kahol jong ka St. Mary's School kalashlay de kibait baton jong kani ka reunion kibalawan bandway kerpang na kabenta jong ka hakani ka sngi bakraw kabanyay sa kanmao shi jingem habalakut ka jingle niam lapen bot sada ka jingot yo Silver Jubilee cake bat ki cultural program 25 years of dedicated service to God and to His people. Congratulations to you, dear Sister Sonia. Let us put our hands together once more. Before we entered the hall, I met one of your students. I asked, how is the Sonia? She just said, she said she's the best. And then also before entering, I met another teacher, one of the teachers here. I asked, how is the Sonia? Very good. That means you are really exceptionally good. So as we reflect on your journey, we see a life that truly symbolizes the virtues of faithful servant. One of whose every action is testament to your deep love for God and commitment to your mission. You have so many qualities. Just now read by Sister Philo. Too many, some priests are falling asleep already. So today I mention few of them to remind you that you are a very unique person. Only few I will mention, others will mention by your own community and others who join you today. First, you are God-fearing and prayerful. Sister Sonia, you are really your deep success because you always unite with God. You have made God center of your life and you are deep rooted with Jesus. That is why you are very happy always, cheerful and also successful in your work because you believe in Jesus who said, without me you can do nothing. And of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Loving God, you have called me by name to follow Jesus in faithful love and in communion with all my sisters, to live deeply the mission of the Spirit in the church and in the world. I, Sister Sonia Chako, in the presence of Sister Baihunlang Nongklau, the province leader, consecrate myself to you and renew vows of chastity, poverty and obedience forever, according to the constitutions of the Congregation of Our Lady of the Missions.
Grant me, O God, the grace to live my consecration for the divine missions with zeal. Like Mary, woman of faith and courage, may I trust in your mercy and participate in your mission of love in all creation until the day when I share in the fullness of life. You who are God, Father, Son, and Spirit. Amen. Kasing Samla Catholic umsning Parish kalapalong ya ke annual sports meet arjar arpusang wishisngi haka arpuway terik Nailur hamadan sin Claret Seminary umsning. Haka ni kalumpong yile akay lapalong tangi ke football bat basketball kintay bat chinrang. La please dang ya kalumpong da usamla Lancius Imli bat usamla Kidorius Dekar kinongkit kamrang ba jong kasing Samla Parish umsning. Santli ki sub district jong kini ke Parish Kibakan THUP ya ke umsat sning 0 point sopedok umran bat ke umsning sub district kilawan ban shimenta da ke jing shong shit bat ke jing kemen ke bakra. Ha ke jing ile akai football ke umran sub district ke lara ya ke namla adu da ke bapelem ya ke umsat sning da shiko la not na ke liang ki shenrang. Katba na ke liang ki kenthai ke umran sub district ke lapelem ya ke 0 point sub district da arko la ke wei. Haka basketball shinrang ko umsning sub district kelara ikanam lado da ke bapinrem ya ke umran sub district da laipuar la laipau basket. Na ke liang ki kenthai ko umsning sub district kelara ya ke jinjob persya ya ke 0 point sub district da shipau la sao basket. Buram ya chief guest jungi kali kapor ya iba Lancius Imli iba don rang rengkat bat ngi hang bat priang buram bro ya Samla Kidor ba ide iwe inang elam barat ba aha kapor kaba idang Samla ngapriang buram bro ya babunan iba don lang rengkat bat ngi bat ngapriang buram ya pi bro ki Samla kiba nang ni na po umsning Parish ba gede na po Andrew ki circle 0 point circle umsning circle bat ka umran circle bat soprok circle bat ka sightseeing circle tengah priang buram yapi ha kani kapor kum nakaliang jungi kaseng Samla
bat ngapriang buram ro ya i ba ma ba ladon hang ne ban sim ya gane ka benta habide bat ki social media mengapriang buram ro pi baro ki isi membar ki badan ha kani ka jeka bat ngapriang buram ro ya ki ti penia mo ba la pelong ikan ika singi ke baitanan bala penia ikan ika annual sports meet mo cakam sting parish ting ai player yai samla kit dorius pelong ibaidan lang nangta yapi ki perlok ki badan lang baro nangtai ki samla cakam sting parish iwi paiwai sha nya dap daging su kemen ban yo bandan bantalang hakani ka step namar ba kumbang itip hi banidan lang khamtam hakini ki banta mo kani ka sports ha ka jingim jungi kade jingim ka kade ka badan kam ha jingim ka baman la kasngi ni penlong ye kani ka sports meet ka ba hisngi mde pat ka ba phi ki kon samla ki para samla ba pin kut no ba o ngalakut ka sports tang mata kasngi lakut no hanai tolong pat kita ki badan kata kemensim ba man la kasngi pide badan kemensim jo phi ba pide ban praktis pide ba ila kai namar ba kumbang itip hi menta haman la kawai pa we ki yeng ni dap daga jing tension daga jing kuslai hayeng asam balai kata kita jing kuslai bangitan hayeng asam ki jing kuslai ki bangi ngitan hayeng asam la pe mo ki khamtam ki balarang ba ime ipa kidan kata ka BP kidan kata ka sini ka ba man la ka yeng ki ba ki tension ha te phi ki samla phimde ban ailat ikata ka jingpang ka badon hayeng asam jeng phi mo ba PE ba kirang ba kitemen kidan kata ki jing tension ha ba ki yo kata jingpang BP ene ka sini te phi ki samla pidang dang klan wat na mailat ba kata ka jingpang kan wan hayeng asam jeng phi kata ka de umdan dawai umdan da shen light la ka jingi la kai ada pi smart ban ila kai pi smart ban kilan met pin light na kinu no jingpang hakamet ka jeng phi hisien ba light na jingpang kamot ba ka jingkemen ka jing shong sok shong san hayeng asam kadan lek syakimadan banila kai para kena le para samla ba ka jing la kai ka tu ka jing la kai ka batang shipang ru kan ai ka jing mantoi kamet ka phat ka jong phi ka jing ko jing khia bat kum ju kan long ru ka jing pen fresh ka jebe ka phi mo haba pilawan na school piladep le ki humo te pin shong kai pe ki mobile ka tu pen sniu ka pen Kasing Rangba Catholic Umsning Parish Sub-District kalapin kut no ekjing kenduk lang besisin chisnem leni ke annual meet kabasan. Lasdang ni yakni ekjing kenduk lang ha ka khatsau terik Nailur arjar arpusau ha ka balang shnong kerdem pulai Umsning Sub-District balawan ban ai jingkren da i Reverend Padar Gerald Kongji ha ka jing don ringkat lang President Rangba Jongka Parish uba Steining Nongbri. Secretary ba Owen Madu President ka Umsning Sub-District ba Gideon Sinkli bat kirang ba nekaling ki balang shnong beper. Reverend Padar Gerald Kongji ulakren syapang ke kamram jong ki Kristan bela hukum da Jisu Kris na ka Gospel Matthews kalenong ka ba arpupra ka rekod ka ba khatpra hadu arpo. Ha ka khat santerik ka badeiru ka sengyutrai kirang ba kilayo ban shimenta ka mas bakut Malapin menta da Reverend Padar Gerald Kongji. O President Rangba jong Shillong Archdiocese suba Carlos, o President jong Zone 6 ba Niki e Karthangmau, ringkat ki sistar, ki brodar, ki longkemi, ki longkpa, ki khun samla, bat ki hep ki barit, ki lawan ban sinran, bat penchingan syuk-syuk, ha kani kesngi, de ki program beper. Lapin bena ba ke annual meet house number 1, kan long ha ka balang shnong, mauleng,
mau khat. Melong ukris ukon jong play baim. Kalong ngejing kla kejong Petrus, ya ngejing keli kejong try Yesu abau keli hipat fiom ngadeng wen. Halo keli ngejing kla kejong Petrus kesyong nongrim kata ngejing Kristan jongi. Bau Petrus abau kla kemudian ukling lagadai Bosco tu irde bodo ukling kanu unong balai tu ada gini sangsot yu kalau bau klam sotu irde bodo ukling ya hata kadul uklam la ban impura
Lamla manem pura kumba long kata kecing nong clean ke jong. Uklam em ne kecing nong clean pura jong. Em ne kecing nong siap. So sam. Mar balik siap. Dikispangut kidukot jong keseng rang ba Catholic le kenduk lang ha kelempong shisin chisnem ke baar ha mountain ra ha sub district sat sning ha ka khatsau bat khatsan trik Nailur ka bahap ha jing pet jing kmi ko sning parish. Ye kini kelempong lai tai bat phliu jing mut halor ki kam ki ba keseng rang ba Catholic na kini ke sub district kalatre bat pendep ha kini ke snem balala. Haka sengi penkut, haka kat santrik sengi ble, lepen kraw ya gini kesengi, da kemas bakut, balapen menta da Reverend Padar Edward Sten, Padar benrap ke sning parish, ubala seneng la kraw, bat kerku kerdo ya keseng rang ba na kini ke sub district, bakan nang roy bat kiu irat, haka jing syakri jongka, ya ki long ying long sem, bat bantay da ke jing iit, bat jing burom mar keliang, hapadeng ki para riu dekot. Lepen po pen ping shu ya kani kesngi da ka jing shim menta bashit rem jong ki long kemi ki khon samla bat ki khna rit ki balariam de ki rong babun jat ki bay hap sur bat ka jing pernai jong ka mariang ha kani ka ayom senrai kinoyalam jong ka sengrang ba ha ki kerdan beper bat ki dekot bashit rem ki lepen kraw ya kani kesngi da ki sur jing ruai babang ha ka por mas bakot. Lepen kot ye kejing le NIAM ha kini kesngi da kejing mani sakramen da Reverend Padar Edward Sten. Uba staining nong bri president bat uba wen madur general secretary jongga sengrang ba na sning parish kilawan ban pencingan ha kini kelumpung ha ka khatsan terik Nailur. Lepen wai ya kelumpung baar ha kini kesngi da kejing ruai bat kejing shat da ki kenhon na kishnong ki bahap hapo kini ke sub district bat da ka jing penhiar kendau ya ka lama jong keseng rangba Catholic da uba staining nong bri. Ibalale kita kikau kinio hispasha iba bubri badulung lang menenge keren lenti uji subon sinong bodianga bun sin bangi ni inilah aka gospel tambah kemudian kita bodianga ni namut pa sup kata kebut Herlei ladani ngam jeliu ka jimbut yu jisu kadai ke jingkula ka bomon ka jimbut yu jisu kadai ke jingim ke batamai ka jimbut yu jisu kadai kata kaba ni klan ka barem ngin sedang tamai no kumbale Matius kumbale Usahius kumbale ini katarut ki apostol 40 kata. Dan uta kasiru Yesuwa uta uba but yang uba len lade uta uba ba kading kana unyo chispasha kajikirku uta uba IT na kabutaga gospel unyo ya kajigiyong pamujud te umatku suwong katum kading gospel umatku su yatu hangne ba ujisu lalai siapo Shillong Kaisaria ba Filipi tenang tahanti ujisu zaban I test yaki senran jemu umba kino hikai ki I test yaki kena school monthly test lane I exam half yearly exam lane final exam te ujisu ru UI test ya ki senran jemu ya ki apostol jemu hey toi tu yang suami ni poe po Kaisaria ba Filipi toi tu yang Kibriu wa ya jingli ke pada kong ba ka jingli ke pada kong ba Yesus keli ke senran apostol jemu kalau ba Kibriu ki ong ba Kibriu ki ong alawai Kibriu ki ong alawai ayo ni stop ayo dah stop batlumi to nak kena to
Hey Simon, stop. Om don bala banto ya kata kates. Om la ba om don bala bantuba ya kata kates. Ha bakatu yang uwei ubah start lagi ubah ham temen mau ubah belin bansyong ha jaga ban lum khajana ulase uta Badda kini ki khubor lapoi shikabakut jang kini ki thup khubor. Ngi ai ka jingkit bokit wiang ngi pi baro bat ba pindon ha ka jingkwat jingkia pin chat pin klai. Ngi kerpat ipi bala dadon ki khubor ki baja ha ki parish ni ki shnong jang pi ba pin pha ni pin tip shingi hau teu number badon na ka screen jang pi kenang bangindang la ban pin mi man ka tayo ki khubor niam ka jilla. Khublai shibon ublai un kur khu yipi.